Good morning, paralok. So, shisien ha kane ka sngi mynta sngi don ba i Morning Star. So, this session is about let's get to know Morning Star more. Te mynta sngi kumba phi i hangne ba la ïeng ka frame i Morning Star. Like, kyrteng trai jong i dei Poi Ni Pdang. Te ïa ngin ïa kylli shiphan ki jingkylli ha kaba ïadei bad i Morning Star. Te khublei Morning Star. Khublei, khublei. Sngi ka shai bha mynta sngi namar ba phi la mih hangne. Te ka jingkylli kaba nyngkong kaba kwah ban kylli. Okay. Phi dei na ei bad ka shnong trai jong phi ka dei na ei? Ka shnong trai jong nga dei na Jowai. La sah la heh ha Jowai. To la Thadlaboh, Lumpyriat, ki khot lada phi tip ïa ka jaka ka dei ka Lumpyriat. Te ka kyrteng trai jong phi ka dei kumno? Kyrteng trai jong nga dei Poi Mi, Poi Mi Pdang. Ka jait ka dei jait Pdang. Hooid. Te la katno snem phi la sah mynta hapoh ka nongbah Delhi? Mynta naduh 2013, hooid, mynta la 13, 11 snem. Te kaei kaba pynlong ïa phi ba phin mih napoh shnong ban wan shapoh Delhi? Kawei pat de, kaei kaba pynlong ïa nga namar nga naduh dang rit nga shait thrang ban trei shabar kumne. Te kaei kaba nga thrang te kumta hi nga ïoh. Te kaei kaba pynshlur ïa phi pat ban mih na la shnong ban wan shapoh ri nongwei mo? Kaba pynshlur ïa nga namar ba ha ka jingim ka jong nga nga kwah hi ban long kumta kein ba ngan tip kein shabar ka long kumno, ka jingim shabar ka long kumno. Te mynta nga la sah hangne ha Delhi la 11 snem nga la tip ka long ka jingim ka life, ka city life ka long kumno. Ka long kaei kaba sngewtynnat namar ba wat la phi la mih na la ka shnong ka thaw ruh mo, la sah sha ka ri nongwei hynrei